Ini sirip lo sompan ngata ngam pediang re. Nama ngakwa ba kanom posok sani. Nama ke iba ki don ki kam ki bakenja. Auriaro la bandon to. Sachisen mi pau ne orang ba ban pensai ya kipa chong gabri hunyo trep nakamata ka lawe chong gajat penriu bat ka bahagamiat chong gajat penriu habla kren ni ki kenten ne kapang om dai ban penrem ya uno ne ya kano ko briu ka ba une orang ba ula kren ha kane kalong ha katkum ka jing yo ijinga jung bat katkum ka banta ka ba u sngoto hala ka jong ka jumur jung handre haba kren ya kane uladon ni ya kejungmut halade ban pen sengau pi ki pai ba handre ya kai kamut ke bapan ong sengap ya kene ka jengkren jong urang ba ka ba uladon nga ha kejungmut jung phalang jung ha bai dei ka jing i jinga jung ha bai dei ka ri berjai bendu jungi sengap kai ka ba ni urang ba u pen sai se pi ki pai ba Kasti jong jingeda kitiar ki banep nagam ta jongi pat ke briu nyautrep. Ngayo iba bun kinong kersian kamtam kinong kersian jong ke MDA nado baritam hado bakrautam ki bej kim tip ye kata ke ai kaba kadon ka atiar ka baklan ka benep ki bej ye kata ke skim ka penroy pen par bej namar kim tip ye kata ka hok bat ka jingsha la ben jongi halor ka bri halor ka kendau siap jongi te nga pers ngotho ifi pi bara de be kendit no pi de ban ya perkhat thamai de gawai pat kurkom thamma perkhat khnang ba ka jaj benru jongi kan kiu saprang namar kiskim ngan ong yepi la job manoro kala donhi wat badon haga liang persya ro udang yo skim tuan nam skotho paklai kata wat nam longkum gitu ke besong spa klau spa jingdom ngagar pa di pi bapin long ki besai gitu ki donot bat ki jingbut jing perkhat jong pi namar ngi yo i hagane gari jongi ngimlong maracho balai ngaong ngimlong maracho namar ngi i ngilong kum ki knyang ki bapar hasla ki jhor hasla ki jingthung ondala wan unong rep bat usnre dewai ngi su yap bat ngi su jar ngai te kata kadau ngaku aban bersengau tho yepi ba pin sai hag jingbut jing perkhat khnang ba pin laj ne ki jinglong marau ki jing sa pen bej namar ngiliau i ba sibon ki jing sa pen bej man hagani ki social media ka dang yo i sen ba wat ki ba pli kontrak ki ba long ki dar ki ba tof mo kidang kren po social media kidang sapen bej bat kila ngop ro man kapor te kalong ka ba nagata kadaw kat yigli dar jongki ki kontrak ki bat haprang jongki kinnam khan briu so yaki te yang ile ki baduk basuk yanga yapi kin khan marat seno namar balai nga ongkom ta umarat udon ka jingeda ka baskem udon ki atiar ki baklan lada ja fi penjab bemerat lada ulaj napa asam sedo spa mikhalayaro un penjot ye jing thung jing rep jang phi lada ja fi penjab o tip kat no snem pen sya set along andai heba pej menta hangi ka briu no trep lada ja bi briu sukut kumto klem jing bisar bahok klem don sti ban yada lada ja ba sala ben sala kho kamut kumto lada ngi pe chapang ka jing yo kamro lai saw yangi yegi wei khalai ka saw om don biakren te jing jenjar kan no sin ngin sya kan no sin ngin sya pendik hala ke jong keri abau poi ai sisni uwan ule tuklar ule try kle yangi ngin nom tibe ai ngi ki briu haba ka briu nyaw trep kilong ki ba big balat ki bam skau tho ki ba kemen tang ya kata ke ai ke ba menta kim perkhat ya galawai te kadon ki jing por khana man swa ki ong mangi tele sa pen bej te le kumno
Namar kata kadau ngan ong yepi hapok ke briu nyau trep kela ka bomut mai perkhat namar phi la thung phi la bet handrei haba thung pin yau khej haba bet pin yau ot wat ai ba kan long kata ka ba bet na ka bam sem la ot khej na bam sem la thung te ngan sneng yepi ban ngan pen ngau thoro yepi perkhat ye ke se jingai bat selendet te ngan bo jing keli yepi namar ngim don nong yeda hato la phi pen thia pen song ki khon ki ti jong phi haga yeng ga baklem tap sao dong ga baklem sardep hato pim tieng khiu ja jong phi ra marat shakim sablat hato pim tieng ruf niu un wan pen yap ki khon jong phi te namar kata ngan bo jing keli yepi tieng na pim tieng te ngan ong yepi to perkhat pha te hato ngan ong yepi lada phi long ki bru ki bastat wan nam ai lat ye gino ki ba pen be yepi khnang ba phin nam sa pen be te ngan ong yepi haba phi long ki bru ki blasai tuan nam le be ko ki pradok prasnam ngakan tujor yepi ba phin long ki bru ki ba husiar dengan keli yepi hato la de jaba manga unason nga wan ban sengkam ban khayi ka sinong jong phi nga khot iki khon jong phi sibon ban bala ha kata ka jing kama jonga ondal apoy ka por ban ai ye ga nong ka ba tre jong phi ngan ai tang aspa ngam ai ka saus pa san spa kum ka nong ski ka bu ye yai lang hato phin ong nga kum no phin ong nga bos niu no babha te la de jaw kano ka jing ya khi ma jing ya wadau lagi pen thut ka kam jonga hato habala kumta to pin ben yano bat pin stom yano pin set along yano namar kata kadau ngabo ka jing keli khnang ba pin jubab hagi komen jong phi kabhan em ban le kumta te sagabai pat ki jingkeli hato balai ba ki khon gabri hunyo trep ki badon hapo ka association driver bat trai trok habaki yakhi na ka banta ka hok la jong ka bai ka mai la jong ka bai kit bai ba la jong ta balai ba ki sha sho ba ki lak ei na ga yap namar kata ka jing ki jong ki ye sarkar ro Andraina ka bantau bar mender bopoi ban kamai spa kamai phau hang ni hato ngan bo jing keli habakum ta balai ki sha bom balai ki sha set along ta phim ye sai hakato ka por ngas ngau si bas ngas ka bitar ba namar ngayo iba ngaro ngalong driver menswa bat ngas ngau si bas ngas ngau rem do kata tang badon bok badon urang ba sinong gamaruk nang ubadon ke jingit kle bat ubadon kata ke jingmut ke bakrau bat bayar kata ke jingmut ke donot ke bastat bat ke sinong maruk nang gomjo ki don ke jingit kle ngi laj na ke jingrem ja burom khoblei urang ba sinong badon burom badon ke jingit kle te ke jing im jong hi bon sen ngi sha pan be tang ba pe on dala poi ke por ek son pat kita kibakan thok kibakan no barok kin ngop namar kibon kiseng bat kibon ki association ki basaj dawai ka hok ondala po election ki ngop ki pertang ilong ki klor gari ndrei hato ladang ile kumta omdei ki mandiri abang ili yau i ki sensyar ka bambet ngidai ban ai tang sin gen omdei ban ai lai sin sau sin namar ngili yau i ni haban weng no ngan jit pat da ka wei pat ke jing jit ombaro ki seng bahalang ombaro ki bru ki don ro ki bru hukum ki sa bam seng tho haba ki rung hagino gino ki seng ki ban yele persya ye gano gino ki jing sniu ko jing e ka bakta mat yong yengi ki khon ka bru hnyo trep hapo gari pat ke jela jongi
ngi dai ban long ki basng tho om dai ban su long kum ki khna kai ki ba yele bat ki ba persya on dale yo bam telis ngap jar namar ba manda dai kum to ka long ka ba ithamula bat ka ba ilong kam kai tengah sneng ya phi ki ba don hagi seng ki ba don hagi no association ro ha ba phi mi hang to phi mi de jing sang tho om ban le tengah kwa ban pen i ya kata jing pha bat ya kata jing bet bat ya kata lawai ke ba khoj ke ba pernai namar ngah yel di ngah po sang po tharo ngam ju ailat ban ngam ju ngap ya gino ba pen bet ya gino ke ba ngaya ceprang keno ba ngamang ya gino ke ba nga persya ngam nget re ndrei lagi pajba gi nget ro ke bedon keno rim ke bedon ka jingmut ke baskem bat ke ba song nia ke ba song an ngade ban persya baik tegumta ngaro hagani nganom priang so mensuanga kersani naga MDE tangba mentang ala i ki kam joka ki bedai persya yo pajba te ngi le sya le don bor gino namar pau nong wei ngi sya nyon homender boy ki ai ki mat ki bangi ki bat ngi ya dawai ka hok bat ngi ya persya ya lagi hok ki nongrim ki ba song an song ni aro ngi sya sistem te ngi kwa bat tang kejing bah bakan wan hagane gari bat kejaj ban rub jongi bat kum bawa haga to kapor ke bawan ga to ga festival niam mo ke niam kristan ngas ngau bakat no kejing kerku bangi yo kum gitu ki festival la kang gitu ki ba yo ki bru ki le yo mat ya ke kejing im ki ba thamai bat ki ba pangro ki dang yo khia te ya kini ki sirip lo sompan nga ngam pediang re namar ngakwa ba kanom posok sani namar ke iba ke don ki kam ki bakenca auriaro la ban don hang to ke krukom ka ba di ya bam ka ba ya muaj tang lang ka ba auria te ka to ka festival pat ka ba penbe dia kitu ki dekot jong kitu ki reunion ki pakistan nas ngaban ai ko bele yaki ba bele un kur khuro yaki ngakwa ba lera kapoi arsen na lasen sistem ro ngas ngaba ka piang kat badang poi nang yok jinggar khu kum gitu ken ngi de ban priang ik bisisya te ngan ong ipi has ngap kadon ko bay jingi por khana man ha ka wai ka sen ha ka arfo fautrik muna kat wai du arfo san kadon ke jing yakan tho kan no ngi don siplau yang kum san pheunin ru phungut pengiyo i daw gi mat kilong tang seng bahalang hi bemi wat kin liang persya andrei ke sarkar kam ju simkhiari ya jing persya jangka le ka bhai ok amro tekendit ong tawai wat keno ke sarkar wat keno ya ginong mi kman keno ya ngan kong namar ngi le penjob habelio i ya ke jing kersan jongi bala pendep sisien ro ngidang kersan yang kamut ke jing be jongi tengah ong ki kajing be kamut omdam bertai so haba usnyang ju sum kti haga por baslap hendrai sum tang ha por berkyang tapi balai haba yo i kajing tung lakum sap titang pidang ya thia pidang ya bam pidang ya di uang hasngap ngani tho khana sisen bahyar thma phareng te kajing le la tampar palat India te uphareng ubret de ka ksiar bat kinong ila thama kila lambit habajit ksiar bat ka thama kala kut dengan ong ipi wat ya jet ksiar kulmar klems ngau tho te gum tai uong habakum ta tat uai bom jet ksiar nga ong nga tengam jet ksiar klems ngau tho ta kom mau ladak ni ka MDE ka yo ban syar bang slash sen ka mot phila kut namar ka penbe je phide ta ksiar kumbala phla sibon hi wat kilidar ke mga ju yakren islok mo jajar ba jing ngau tho ngap ngau tho ki ong bet ba pli ba la sa te sa khom te kadai hi kata jing bha jing mian namar ngi yo hi bagi ai baro ki ba jing syar ki ba menta namar ngimlong briu so mata ngila long hapo jing marat namar ki marat ki don ki jing eda ngi kum ki khnyang ki ong hi kata ro te ando kumta te ki ong le kum no tengah ong ipi to pthat no ta kon jri ki jing sha te jong pi kamut
Beriang no igi babha bat pej benia pesani wat nom syak pen bej agino gino kenang ba pin yo igi jingkar khu ke babha te habakum ta perkhat jeliu bat to da perkhat kala ka bum bertema jong pi bangin nom syak pen bej cho kum ba pi ong hi bat igi ai baro ki ba pi yo sneu khu brai sibon